Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hynne ka sngi ka 24 tarik u Lber 2018, la pynhap pyrda noh ïa ka lama jong ka jingrakhe Jubilee Rupa halor ka jingdap 25 snem jong ka Synjuk Seng Samla Shnong, SSSS, kaba la rakhe mynta la katto katne bnai. Shi bynta jong kane ka jingrakhe hynne ka sngi la pyllait paidbah ruh ïa ka thup jingrwai ne ka theme song jong ka SSSS da u chairman barim jong kane ka seng u Bah Jemino Mawthoh bad u Bah Meven Marbaniang uba long u kongsan ha kane ka jingïalang. Ha kane ka sngi haba la pynkut noh ïa kane ka jingrakhe ïa ka Jubilee Rupa jong ka SSSS, la wan ïashim bynta ruh da bun ki seng samla na ki shnong bapher bapher, bad ha kane ka sngi la pyllait paidbah ruh ïa ka website jong ka Synjuk Seng Samla Shnong ïa kaba la tip kum ka www.sssonline.org, ïa kaba la pyllait da u advisor jong kane ka seng u Bah Ransom Sutnga. Kum ka Synjuk, phim la long tang kiba shu kren, hynrei kyndongleh ïa ka ktien kaba phi khlei lyngba ka jingtrei jong phi, ka Mei Mariang kaba ka la ïoh paralok ïa ki nongïada na ka jingshah pynjot, la plie ïa ki khmat ki khun samla bun ban ïohi ïa ki lad ka kabu ïoh kam. Shuh shuh lyngba jong phi la don bun kiba ïoh jingkyrmen ha ki kut lad, ha ki jingpang jingshitom, khamtam lei lei ha ki blood donors bank. Kam kut tang hangta, hynrei kiba bun balang ki la kjit ïa ki jingtip kiba pher bapher shaphang ka jingïada bad ka jingsumar ïa ka jingpang jingshitom. Sa shisien nga ai burom ïa phi ka Synjuk ha kane ka jingdap 25 snem jong ka jingshakri jong phi. Ka don ka jingong jong ki mynbarim ba lada phi shongkai bad ki riew tymmen, kin kren ïa phi shaphang kaei kaei kaba ki la leh. Hynrei lada phi shong bad burom bad ki samla, kin ong ïa phi kaei kaba ngi dei ban leh nangne shakhmat. Ko ki para samla jong ka Synjuk, haba ngi don mynta ha ka jingkhang ban khylliap noh ïa kane ka jingrakhe dap 25 snem, ka jingkylli kaba mih ka long, kaei pat nangne shakhmat? Kaei pat ka jingïaid lynti nangne shakhmat kum ka Synjuk? Hato ka biang ban shu hun mynsiem ba la kynjoh sha ka rta kaba 25? Ka jubab nga tharai ka long em. Dang don shibun kiei kiei kiba phi hap nang ïaleh ban long ka jingkyrmen ïa ka imlang ka sahlang. Nga ngeit ba ka khmat jong ki samla ka phai sha phi ka Synjuk ban long ka jingjubab bad ka jingkyrmen ïa kiba bun ki jingeh.